Kublai phi baro kini kilong ki khubor bam dakasngi. Uba Commander Shangpliang President jungka sengkinong Rep Hill Farmers Union HFU barkum juru ubade President jungka sengkinong Shnaflim ka Meghalaya Filmmakers Association ulalet banpli ka annual school sport meet jungka school Bethel Secondary School Nonglang Southwest Khasi Hill District balapanya da ka Junior Sengkantai Presbyterian. Habakran kum ukongsan uba Commander Shangpliang ula kentu yaki kena school bakin tray shitom khnang bakin nong kilaway jong kadong kathan hagani kasngi le don nang ru kinong hikai ki kmi ki pa bar kumju ru ki khna school ki balai shimbanta hagi program bapher pen itu kabasngau tenari student nomor kini kadika sengi ka jongpi te ngai skam bau ne u slap un nom jauh undang ailat bangin ya keren kendiat kensoj bat pi nga ngokumen pa ban lek ha man laki niki school function ka jingsu kumen ke jonga kalong bangan yo kendo bat ki kena school kawat bat kino hikai rostunat hi bani itu itau ma dan rei ka ba kham kerpang kadai na mata jong pi ki kena school kan itu ipi ngakan mau ya lade ba per kadang lek school ngam don hagani ka jabing ya ka ka bangakwa banlong la shai la shisni pi don em kata ka jing thumu banlong ya ka jing em jung pi rakti begitu ba don lupa ka em ka jing em jung pi lek kelas ru kadang lek belahi kadang lek college ru but hakap don bok hakapor banga barang kadang lek kelas ngelik thok khubor Tiada ketuka pisah bang ayo nak kebai belah thok khubor dengan salah ban thit ikikot salah. Teng li hak ketuka pon ngakan mau bakpor bangala thok khubor pha la khamyo pisah ngalajan pep no ka kelas ru. Dan rei ngasu kemen bang peteng ke jing pule degree tengah sependap ke degree menta bat ngalong u editor jong rupang jong nong sanhima nang ta ngalatre bat dudarshan hoaj ngalak long ro unong shina film bat kumta ngalong ru presiden jong kahil fama union kum unong shina film ngalalej lalej sha France benam taki kam shina film kum u presiden jong kinong rep ngelawan sha Switzerland bani keren hakabe ber climate change bat lawan ru London bat kui itu ya pi kumta namar ba pindup dan ba kwale London ya napteng jong pi kwale surak ti ta ba kwale London pun ba kwale London pe Pinyo lej London em nda ma pi pilalong kita kibala pas bha bat kam darem ga bay tiket compare tama pihap ban lek krek kot bha kan kam darem ga bay tiket lada pikwa lek pej football nga tengawan pej football nomor ba ngasu ij bhai kam football tengawan stay kui kam pej football ro artak tengamut ban ong nam tai jong pi em lada filadon sisya ka thong ka jing im jong pi mdan bala ban khang ya kata pinlong ki officer pinlong ki engineer tang pa ka guidance kalong ka badon kam bhai pi ke guidance kum ka counseling nam ta jong pi tikinong hikai ki don nam ta jong pi ban long ki counselor nam ta jong pi nang kata kadang ong ye pi mene ba pin nom tieng ye ki pin long perlok kenang bikin la ban batai kan ye pi nama pi pimpat kuat ka bor perkat yo le sedon na pedeng jong pi ki batebet pi ki basngu tenat ye ka ban su jai mo ban long ki nong tanjai la no ki pen hagariam ka be dakanu kalat hakanu lenti pin lek ban lek school yo adon na pedeng jong pi ki basu tenat ban shet dakanu kalain pin lek pule yo adon na pedeng jong pi ki basu tenat ban long ki nong shna kali dakanu kalain pin la ban lek tiki mes kin sa guide kin ye pi kin sa petin lenti ye pi bat ken mau basa ka wairu ngakwa bani tu ye pi ba menta la da pikwa ban lek higher studies kidon kita ki entrance exam temene nam ta kitu kiba pas doktor kemud pakwa lek doktor pe lada pilong nengkong makna haka kelas 12 pinum la ban lek pule doktor lamda pi pas ye kita ke entrance exam lada pikwa ban lek pule engineer lada pilong nengkong ha kelas 12 bro haka science stream pinum la ban lek pule engineer lada pimpas ya kata ka entrance exam JEE mental kaladon sa ha ban lek college ro mental kila le kaneka itu barang sepemi teman UET sengam mental adon sa ka CUET ro ketek nakata kadau
ma phi krekot yo don na pedeng jong phi ki bala lek kelas 10 dala poi siying pila lek kli be ko mobile me yo penle Facebook WhatsApp Instagram pila ban sim tang ba om dei ban penon kami kita penon kam nam ta jing pule ke jong phi ha ke jing im jong ubriu udai bandon ni ka thong ha ke jing im ke jong u kini kibala ya he alasan em ngini tu ipi kena school kini kibala ya kamai kibala yo lok bay lo den khon em jing im jong ki kwa bet ban bit ban biang ka ying kesem bro kumban ono ki kwa ru spa hi ten rei at least tala ki kwa ban biang ka yi ginyo ka ying kinyo ka kali kin biang ka bam kinyo ban pha lai school kata ka dei ka thong ka jing im jong ki kemi ki pa nang tangan ni thu ipi ki kena school sakeli salik kli nasional na tau kat nongut ki baba be ki bom late school bun pha chani ki than jongi ki ba pep school nang ta wat ki rang baru ki bom late school sakeli pia babe ne am ba phim late school kin si thu ep ja khon nga ta ja la babe cha cho disco rei ma phi long ki badon bok ba pio ban late school bai mei pa yo ban kheng school ep long ki badon bok meneng ngakli tu jingkli nga ong ipi balai bangakli jingkli bi kwa long ayu namar ngaru yala dia mensua ngam dadon than kata ka jingyo i ha jing im jongangan long ayu la dang ala school ngaken mau i don i sai bakwa bapha tho yangai ka ese i ong tho ya ka se ka aim ka jing thmu ka thong ha ka jing im ki jong pi what is your aim in life te ngaken mau ngatho kwa long pastor nang ta kwa long aktor nang ta bat nga kwa long businessman kita ngala tho kata ka ese ke jonga pi te film kwa long e yam ma pi mira ktir mana sulai school tu tharai pi sia te dala ya dap lepas matrik yo la ya itna samla yo shong khano na kumta di perkat kumta dala pas matrik ne fidon ka thong ki jing im jong phi na ba fin lay school ba fin long ki officer fin long ki engineer fin long ki doctor fin long ki driver fin long ki pilot fin long ki nong shed jing shed fin long ki ban tray ki office hama kurwat fin long ki politician kumta ter ya thu hai mes ya thu hai mei pa mlele namar kan pen mau ye phi ba ngadon ka gol ha jing im ke jonga mdan kamdan ke ka bomla banlong ha bangi im ha deng perthai la dangi ngi trai sitom omdan pi ngani thu ipi ki kena school ban shu kamai ban imja lelei kata ka balong very easy kata long ban imja kan ban shu kamai la da phim late school ro ban lek bela ban ban sio kamai ublei ula bu benta lupa yang iya kata mele dam late school dam ro iyo hi kabam tang bangi hab ban tre stom ngina ban belang hab kum tu ki kum ki batre ki kam daju la neu ki knu kam bela ki nonor kila ten rei ngiti ban don pat ya ka wei ka thong ka bakam sejerong kum begitu ki kena school meneki lara ka keti ya ngidi ban don ni ka thong apa pidon ni ka thong em ngaong dan kata ka bom la ban long hari ma pihi bala ban la ban pen urlong ya kata kinong hikai kidon tang na kabenta ban yarap ban guide ya pi ban pen hikai ya pi ban pesutu ya pi henry ba pinyo ban le pulia doktor kamla ban long ba imes ihab ban don bat pi arab sau kenta ta imla ban le kata ya pi la tong ai jingi kai school ketika kamram jong pi ban krekot bat ke kamram jong pi ban target pi ban yo sispa na ke sispa baro khot kimat mdai ban ong ba finyo tang prapo kendai po kan nom long kenta te kendian na kamenta gitu ki kena ki balik ban bakwa ban play doktor lan engineer pi ban suthu ba ngihab ban late science stream hawat nga
มีสุขเว้นนักเวกเลี้ยงมีลาดอนฮีหากนี่ก็ทันมกรวัดกีไซน์สตรีมรายกติกิทันเฉลียงจงอีเลงิมปัดดอนกีไซน์สตรีมกับบางอเล็กkendu ikna school buan ki bakwa long doktor tan rei ngong lada pila lada ki kimi pa kila ban krisyan ina ban yele chemo kurwat ban pen lanesha rangmau ban taban pen wayeng ba ter nrei pi le pi dan ngne snong kasuk nam ta ba pin le stream tangba kitu kiba la rakti am te pihaban sa fun biang inga la syam snem lada film fun ro ngangan sawan biang ne school bat ngan sakli pio max katno bah pinum la ban long doktor bat baro khot ki bala baro ki start ngan itu ipi khamtam gini ki badon kelas 10 menta pihak ban shim ya karai bala syam snem pidi ban mi kerteng hakatuka merit list jong katuka booklet jong ka embus pihak ban shim ya karai berkata kamsyong ha imes ila ban pen hikaya pi ban persutu ya pi reka syong happy ban krekot lada pila page ya kitu ki YouTube hakapor bagi pas bha itu ki kena kisah interview gitu ki reporter ki keli ki ong pi krekot kanu kenta bisa long top 10 top 20 barabor kini ya thu bagi krekot nyeu kenta pra kenta kandai kenta nakataka daw kisawan haka top 20 top 10 kamut raba ki start berkim ju krekot lada ki start kim krekot kin syupas reban wan haka top 20 kinomwan nakataka daw kadai ban krekot ban pledging mode haka taka jing pule ka jongpi pila ban ong ba imei pa jonga ki baduk imla ban krisyan ban lek pule doktor kamlong ta pila ban duk ru compare tangba pi shwa pi haban kumbang ala ong mene pi haban one top pi haban ikun ni ka need exam pin one top ke film don kam ba imei jong pin perlu ipi ngin sesyem ta kata education loan tama enum ai education loan ni gitu kiba syupas malumala tang ya ki bapas bah ye pi ki habret ye pi ki kena school ba haba pilai school bat ngatip ba piru fidon la gejong kasap uwai udon la gejong ka benda idon la gejong ka ba ublai uai ngi gejing start gejing la slap te kan mau sini ma pi ki kena school pidai bandon ya katong ha kejing im kejong pi ban haba pidon ya katong ha kejing im jong pi hangta pinsa krekot pe mene ki don bara ki don kini ki bara akti bakwa long doktor ma omla ban long doktor lada pim krekot bha omla ban long doktor lada pim minot ba pim krekot omla ba pin long doktor lada pi pep school no bat pim la hiru ban long ki bantrei hakinu ki kam hakinu ke kam ba pintrei lemda ma pi pilai school pindom la ban poi sya kata katong ya ka ba pi angnot tena ta kadau kawai ka benta kalong ma pi hi ba pila ban tho ya kata ka future la ne ka lawai ka jong pi dei ma pi hi ki kena school